Halo, good afternoon perlo. Na soban penpau shapi ki perlok perjor. Bangam nang ban bishar shu ya ki aka parok khoj ki jinglong jingman hakalong yang bejonga. Bat habang apait ya ka perthei bat ngapait ya ka jinglong jingman jongka longkaman haka rikasi ke jongi. Na yu i ba katu katni ban syatu kana epi teng yu i komedi. Kidon tang kijing yaki, kidon tang kijing protes, kidon tang kijing dawa, kidon tang kijing bamla ban penurlong. Te ka ka senjam ka bapi kom kinong pek haki social media. Pisngo kumnu bat pisngo ban ong kumnu, pisngo ban komen kumnu. Ka daw ka bapenlong hadukat kumni hapok ka social media hakane ka pertai menta. Ka poin ka baningkong lading yo i yaki politician ni yo i ba yaki belangnya ngilangnya yaki badang itenak ngidang itenak. Halaka jong ka mensim, halaka jong ka jengmut, halaka jong ka merkap. Tengah kuat ban penpau syapi komen haki comment section bangin nang lem ban yarap ban pensyai lem ya ka imlang ka saalang kat balak kat bakot ila ibor kat bakot ila ka jingmut ceperkat ban ya seimadan lem hapo social media namar ba baru kata ngam jumi isu opo social media ngam juan isu opo social media te haka jingpek ke jonga mentang ayo iba walang isa siya nung kandong iyo iba kata ka jinglong jingman hapo social media menta hari kasi jan tia jongi ngala i sosi ya kiba hateng ki bang iyo i kidon pade kibanga itenat hateng kidon pade bang ipu samberki hateng kadon pade bang ikwa ban tim ban telah hateng tikini ki kentien ki jing pasat jingmut jonga syapi kinong page kinong view ya ki audio lane hapok ka social media lakalong hapo FB lakalong hapo ka YouTube channel lakalong ha Instagram lagilong hikino ki benta kan kat habangi upload ya ka video lane ki jingkren lingkon kani kalong ngakwa ban penpau syapiki pajba nong song senong ladangin pai ki ya ka imlang salang kabayadai simet ni pej baki brio ki komen tang siu i ba post ki brio ki komen ki balai pujai kidon ba penro ro kidon ki bakran beng ro kidon ki batla ro kidon ki ba arki ro kidon ki ba ai sign ki ba sign I love you ro ki ba I hate you ro ki ba dislike ro ki ba like ro tikum kini ka phalang ka parsi ka ba nakata ka social media na girusimet kapanwan hiki political party ka ba habang ipej nga kremjer kerteng yano nring nga sngoban penpau hopi bo iki comment section da ka ba pipi penpau na ka jingmot ka jongpi ha ka jingto apo ki comment section ka ka party bangin ya tip lem ngin ya jit ha ka ni ka election MP kabansawan hapo nru penai namar bangi ki basa apo nong kendong ngimla ban tip ban ngimla ban batai mano ba komen kat nungut nrei dena kata kadaw ka penlong yang ban penmi sunan daka jingya keren hapo social media kenang bangi ki basa apo nong kendong ngintip
ka ke parti ka ba kamlong popular ka ba ki pajma jong ka selong parliamentary kin ya jet namar bangi ki basa apo nong kendong nginem la asu bantip nreito ai ki comment section ha kanika YouTube channel te ngan saya sembiang hakawi ka upload channel te kublai yapi kublai si hajar ngu ublai undon ringkat bat pi haman la kasni junom la junom.